Ka BJP nin ka sining kong kala karpat ya ka election commission ban weng no mardor ya ki bor sinsar district bat kiru pai pa na ka jing penlong election da ka bakan no bakiladon kti bat penrong ya ki nong tab vote thok kan thop ya ki nong Bangladesh haka thop kerteng tab votes habakran sigilat pathai kubor unong yalam kaliang persya ha assembly ubadeiro UMLA kan nandi kram usuwendu adhikari uladawaro ya kecing toket jongka CBI halor kaneka kam adhikari ubalayalam ya kakan hon jongki sau pongot kinoyalam ka BJP syak office trikam jong chief electoral officer ha Kolkata ulakeno baki rohingya kisya penrong ha kathop nong thevot hakak duep ha sau 24 Parganas district nakabenta kabai bamsap kabai sipowajar kawai ka kerteng kane kam dei ke jingja bamarwei haka wei ka district lagi kam ki babun kine kila penlong haka leng ki katto kane teli ki district ka bor sensar ka batrekam kat kum ke jing tha jongka kino yalam jongka TMC ki sa penon kam ban penrong ye ki kerteng thok haki thup nong thevot lakno UMLA ka BJP haka city sa CEO adhikari ula tho la ujor FIR haka khat pratarik banaime haka dwef assembly constituency hadin balalap yaki kamboman ban penrong yaki parjela na Bangladesh haka thup nong thevot haka jinga trelang bat ki officer bat ki nong trei jong ka sarkar jela ngidawa yaki jing toket jong ka CBI halor ka kam thevot thok jong ka kadwef ki pulit bat ka bor sensar jong ka jela kisah pendam pura ulaong habakot ya kane kakam kum kamat kabadon kam ya kari barok kowe adhikari ula kentu ya ke election commission bahkan trelait lut bahkan penti kena bahkan long election ke balai lut bat ke bahok om kum haki arsen baladep haus namarjar khan riu bat arajar arpuwe ngan om island ya ka Trinamool Congress bahkan job le baka jing le thok bakinong thevot thok hakane ka kenti ulaong adhikari ula kadawro ya kijinga kan at badang sian hamur si dapat ban keno baki pulit bat ka bor sensar jela kim siam la jubab ya kijing khot jingarap jong kilanon da ka ba kadaw ya ka kai phor jong unong sa thung da ka jing bisar ha Kolkata adhikari ula keno bagi pulit hadulian pat sam serkan kidang sa klem jubab igi jing khot penjenjar na kidong songsnong Hindu hakapor badon kajing akan at lada kane kadai kajing le jong ki pulit kajela kumno arsania iki ban penya ya ke election dai na kata katau bangi dawa ba om dai ban pendon kam iki pulit kajela hakapor election ulaong da ka ba perkhat ya ka jinglong jingman ha ka ba ki machine jong ka jela kilale ya ka banta kum kinong le be jon ba kinong pensi tombeng kum nongin khmi lenti ya ka jingjet ka ba lai lui bat ka ba hok da ka ne ka sarkar jela ki pulit ki de ki agent jong ka seng sensar klem kono kono ka jingkit kle bat ka akor namar bala thung yiki da ka seng sensar klem kono kono ka examine ne kar kom thung nong yalam laong ke BJP adhikari ula keno susu baka sarkar jela kadang penkre ban penkriak kam ke officer pulit hakarukom kaban ai jing mentoy ya ka seng sensar haswa ke election syaka yang dorbar thawan jong snam arajar arpun riu bat kentu ya ka trat election ban podin bha ya ka te ka kam habakan tho halor ke jing keno jong adhikari unong aikten jong ka Trinamool Congress ukunul khosh ula kenta jeki baki deki bom don nong rim bat ki bom don jingmot haka sign perthai unong yalam ka TMC ukunal khush ula ong kine kilong ki bapura bagi long ki jingkeno ki bom don nong rim lada ki rohingya kilayo ban rong tu sa West Bengal mano bakit kle ban pahara yo put usam ka perthai kadai katanat pahara khapot lane ka baki khot ki BSF ka batrai kam po katanat kampu ying jong ka sarkar pedeng ula bo jingkli balai ke BJP haka jakaban bo jingkit kle ya ka sarkar pedeng ka keno ya ka sarkar jela ki BSF ki dei ki line baning kong banyada hakapon lada kadon kecing pomla kadai kecing pomla jongki
ka BJP kadai ban keli jing keli syai ki MHA bat ye lagi jong ki tenat pedeng syua ban penyahap ye ki jing kenok persya yangi ban rap yang ukhoj